Kani ke All India Radio Shillong ke khubaran pulia phi di Mary Nonganti walang. Kimar ki pekongsan jong ke khubor mentaka stem. Pentep Menteri Rang Ba ke Meghalaya konrat ke sangma ba ke jingwan jong ki trai muluk ki basakut Syabat jela kan sedang nadu mentaka sengi. Pan Jingkershan ke Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills District na ki Dorbar Shnong ban budin ya ke longkaman bar ka kot ke khia jong ki tu ki brio ki banwan phai yeng na Syabat jela. Kiling sun hapo jong ka lifeline udan kila penpoi mar kumba laispa sau pautan ha ka than chatai lammingi ya ki bala penankam na ka benta ka kot ke khia. Ki khubor ki babnia. Menteri Rang Ba ka Meghalaya konrat ke sangma menhin ka siula shong jingelang bagi Dr. Shillong Civil Hospital. Habaya keren bagi nong pathai khubor hadien jong ka jingelang usang ma ulo ong ba ka jingelang kala long hapdeng medical superintendent bat ki nong trei jong ka Shillong Civil Hospital ban khmi ya ka long ka man jong ka trei ka ta bat ki jing e ba maki ki kendu. Menteri Rang Ba ong ba ka long ka badan kam hadu kata-kata ban ai khu bele sngongo ya ka jing trei shitom jong ki baro. Shushu ula benrap du da ka ba ong ba ka jing wan yalam ya ki trai muluk ki barang sakut Syabar jong ka jela kan sedang nadu mentaka sengi. Sisien balas dang ke jingwan jungki na barjela ka sorkar kandan hapadeng shibun ki jing e. Ulo ong bagi doktor ki hap long bala krek lupa lada mi kanu ka jing dawa ha ka pang ka shitom kat bampat yo ya ka dawai banyada na ka COVID-19. Ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District Kong Mat Siudor War Nongri kala pentip bagi bor penyak district kila Panjing Kershan ki dor bar shnong banyarap lang ha ka por ba wan phai yeng ki brio ki basakut Syabar jela. Habai kiran bagi nong pathai khubor hadien belawai ke jingelang berkirang basnong ke DC ke layathu bala dep thau ya ke komiti terekam ke bekerpang ha ke kerdan jengki kentot bat kisnong ki bapher ki banyak tre ringkat bat ke sorkar ban bodin ya ke longkaman bat ke syong ke sa jengki tu ki brio ki banwan phai syeng na Syabar jong ke jela. Kidon hadu saw hajar ngut ki brio ki bala dep pendrung kerteng ila die ki bala penpau ke jing ang nuat banwan phai Sya Meghalaya. Palat si hajar san spa ngut na pedeng jengki kidai na East Khasi Hills District. Ka sorkar kladep ruit dak lepa ya ki plan terekam kumnu ban sumari kiti ki brio ki banwan phai Sya la ka jong ke jela. Ha Meghalaya ka tenat ki kampo yeng jong ka sorkar jela kala betha ya DGP banyelek kat bala la ka bor banya dai ki pulit ka jela hadien bala yo jingtip baki dan shibun hot ki pulit ber ki sipai ki bala yo khanyang jing pang corona ha ka lengkari. Da ka bashim khia ye ki jing e ki bakatrat pulit ke kendu la batha yo DGP ba unle kat ka badan kam ban penbiang jinga da bekerpang ya baro ki pulit. Menteri ki kampo yeng ka sorkar jela ba la kemen rombo yu ong ba baro ki kin hun sipai ki badan hakani ke jela kin hab ban bot perkheng ya baro ki jing batha ka bakan thop ru ya ki pulit. Menteri ong ba baro ngia kendu jing e hakir kom ki ba pher henrei ka long ru ka badan kam ban ya chakmat ha ka jing im. Katrai ka ketaban kentiu ya ka yo ka kot kan hapan sedang no bat kam long ka badai ban khang tala ya baro ki eke namar ka jingki jong ka klam. Menteri ke sorkar Meghalaya uba pet ya ka tanat jong ka kot ka khia uba ELHEC menhin ka sngi ula pelat patba ya ka dawai sat kiti ne ka hand sanitizer bala penmi da ka Directorate of Health Services DHS Research Pasture Institute Laumali Shillong. Ha ka jingkeren jung uba ELHEC ulo ong ba ka tanat jong ka kot ka khia kala le eke ka bakerpang bah ha ka bakum kani ka por banya dai ki nong shnong ka jela da ka bakala yo ban penmi ya ka dawai sat kiti la jong. Uba ELHEC ulo ong ru ba ka Pasture Institute kan sawanra shibun ki jingkela ha ka jela ha ka bayde ba ka kot ka khia ha ka jela ha ki snem ki banwan. Laban pen kenmau biang hang ni ba ka jing penmi ya ka take hand sanitizer da ka DHS ka long da ka jing thmu ban yo pen biang ya ka jing sumar ka ba kham ha shikin nong shnong bar ka dei ru ka mar ka ba jur bha ka jing dawa ha ka jela la jong. Menteri ula sam ya ka take sanitizer shikin nong pathai khubor ba ula le jungo ru ya ka jaka ha Ganesh Das Hospital ya ka bala depen kre kum ka isolation ward. Kini ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong. Ka Juwai Municipal Board da ka jinga trelang baki rang ba shnong jong ki kentot ba pher ringkat baki nong khmi ya ki yo ba kila kan shat dawai ha baro ki jaka yo ki jaka pat ba ki surok singkin bat ki nala toj
Chief Executive Officer ba RS Manar uyathu ba ka Municipal Board ka la penbiang ya baro ki jingnon kam na ka bantaki nong trei jongka kum ki jan phong ki bekerpang ban kan shat dawai ba la ai ji hingai pentibet ru eki kum no ban le eki met yap la da mi ka jing dawa haka juga por la kentu ya baro ki nong song snong ban buat perkheng ya baro ki jing betha bala penmi da katanat jongka koi kekhia ki lingsun hapo jongka lifeline udan ki la yo ban penpoi lais pa sau phauton ki dawai bat ki wei ki tiar ki bedon kam ban penbiang jing sumar haka koi kekhia haka than chate lam mingi ka khubor bala yo na ka Airport Authority of India AAI ha Guwahati ka ong ba ki khat artli ki ka lingsun ki badan ha ka than chate lamingi ki la yo ai jing shakri ya kumba shipho hajar ngut ki brio hapreng jong ka jing khangdam ka binta ka balai jong ka jing khangdam ni ka lockdown hari India ka lasdang na do min nen ka singi ka sarkar India ka la da penbana ya ka ni ka jing khangdam ka balai na do min singi tho ding Haga juga puar ka sarkar kala rai bo an penjensur ki kendon haki to ki district ki balat na ka jings ir ka klam katanat ka papet ka kot ka khia kala phia ya palat nyau spa tali ki district haki lai benta ka red zone orange zone bat ka green zone baro ki district ki haban buat perkhing ki kendon trekam kat kum ka kerdan ka bala sha ithu da ka sarkar Menteri ke Sarkar India Prakash Javadekar uong ba ha ki green zone la ai jingmit bakin penya ya ka tre ka ta baro lat no tang ya ki jingelang pat ba uong ba kani ka de ka khubor ba ka India kala ya cheprang banyo pelat no artat ya ka jingkhang dam ha kari ulong ru ba ka Sarkar NDA ka long bala ai tilot panya dai ka jingim ka jungki brio ba ha ka joka por ban pen klan biang ya ka yo ka kon Ka Sarkar India kala pensyai ba ka hukum jangka ban ai jingbet iki nong bela ki samla pulie ba ki nong sangkai perthai ban let lenti kalong ban ai lat iki bakin poi shala ki jongki yeng ki sem na ka ba ki lami hashwa ban khot ya ka pakhang dam ha gari katai ka jing ai jingbet kalong kerpang tang na ka benta jongki na marki dan pading kalanot bat kani kan am kan thop ya ki to ki betrei ha ki wei ki jela shabar shnong la jong ki basukwa man let chuti shala yeng Tang Mariami ubnai jumang ka sarkar kala pelat ya ka pisa ha ka benta ka baar na ka benta ki kinthai ki badan jingin show pisa ha ka Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana PMJDY ka ba hap hapo ka scheme Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana ka jing thep ya ka pisa kan long kat kum ki account number ka ba ki kinthai ki don ha ka bala penbet ba ki account number ki ba kut ha u not bat iwe ladap thep ha ka sautri ujmang menen ka si kalong nak benta gitu ki badan ya account number wakut hau number r bat lai menta ka sngi ki bakut hau number saw bat san haka pratri ujemang ka pisa kan poi haki account number ki bakut hau number nrio bat nyau bat haka khatwe terek ki kinthai ki bakan show pisa haka PMJDY bat ki badan ya account number wakut hau number pra bat khandai ki la ban ni sei no ya ka pisa Kanang ban ai lat ki brio bakin yo asay ya ketika pisa ka baka sarkar kala tap ki bank account an play ka portrait kam jong ki bank bat ki wei ki jaka kan show pisa nado ka por ship ho baje men step hado ka por san baje janmin ya kanila pentep do director institutional finance ubadi ru joint secretary berim jong ka tanat pisa tingka ka sarkar Meghalaya Ka sarkar Assam kala khang ye ka ya ka yeng jing ki brio hapreng ka por nriu baje janmet hadu ka por nriu baje men step habaro ka we ke jela na do men singi uble Menteri wa pe ka kot ka khia ka sarkar Assam Himanta Biswa Sarma uong bala pelat na ka jing adong ki shakri jong ka kot ka khia ki pulit bat ka tanat boarding Katu kani ka khubor kala kut bakala wan shpi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ka por prabaji nginya sok baga Delhi station na ka mata ka khubor ha ka ktin Hindi ban penbu ka khubor phareng ha ka por prashting. Kani ka All India Radio Shillong snobaban amantai ki khubor na Delhi.